Kasenjo kentai sai sopen ha kejelam ikong Holdalin Kenta kum i president bat ikong FV Dingdo kum i secretary ringkat kitkuat active member jong kasenjo kila pelong ya ka food fest kom seal of work ha ka khatsan trek uluber ahja pusaw ha ka po khatwei biji mestep ha phalau yeng dorba sai sopen bat ka jing temu ke bakam kong san ha ka ba pelong ya kanika program kalong kum si benta ban penmik pisai ya kasenjo na ka benta ka jing pen kre ya ka jing dap san post nem ka jubilee siar jong kasenjo kaban sadap haus nem uban sawan bat ka bakham sutana chuishu ya kasenjuk kenthai sa chopen kalong baha kanika sni laidon lang iba balajit ku pasndrem MLA ka Shila constituency ibalong kumukong san ban pli ya ka food fest kom seal of work ringkat ka jinon lang iba titos tawal khan MDC jong ka sora constituency ibalong ru kumusumbut kongsan hakanika sni ringkat ka jingya don lang iba penhun CM SDPO sora laidon lang ru presiden jong ka sora sport association ba iban basemoy kumjuru usardar ka ilaka sai sopen ba downing kenta usketri ba shailang kharmalki imatebor jong ka snong ba ringkat kidkhat active member jong ka dorbar snong sai sopen ba kilong kemi kilong pa ba ringkat kisamla ba ki hap ki barin Shua ban pli ya ka food fest kom seal of work dau kong san la yo ban pelong ya ke jelang ka belengkot bala penya ya ke jelang dai presiden ka senjuk kong Holdalin Kenta. Yang ni da ka jingpen ka bakrau bingin yo ya ka next step ka ba internet ha ka ba ka mariang ru ka I kum ba ka ya le kemen lem bat ni ngapriang so bahai ya iba balajit sendem I MLA jong ka Shila constituency iba titos khan iba PMCM SDPO jong sora serdar ke ilaka site sopen secretary nong kidokhat jong ka executive committee ki matobor kidokhat jong ka samla ki para kenthei ki samla ki hebret bat baro ki biadom lang hakane ko pol how news nem uban wan lanumwei gin rakhie ya ka jubilee siar jong ka senjuk ki kenthai sai sopen bat namar ka tangin bon ki jing non kam tingi hap bangin yakhi banyak sar tingi la sedang swamo di jing persang ibarit bangidang yalong ki batlot ngila sedang jing ya syat ashar ngibu tai dukan jong ngi hangtai ngila sedang bangi ya perkhat bangin ya sna ki tiar bat kum ta terter kenang ba kan kersan yangi bat kan ai belaru iki paralong kebe jongi kan yarap yaki bakin yo jing mentoy yaki yeng ki sem jongki bat kum juru kan long ka jing mentoy ya ka imlang ka salang bat bangin nang ru bangin yang halaki jongki kejan Bat lapan sengau ya ka history jinya lenti jong kasenjuk nadu plus lang ya ka haus nem sejak nai spa nyusan da ikong FV Dingdo ibalong I secretary jong kasenjuk kenthai sai sopen Baya kini ka senjuk ikan thai sai sopen la seng ka ha ka khatsan tarik November kata ha ka snam khat khandai spa nyusan Tile pli ka ha ka snam khat khandai spa nyu punyo de elite Mr HL Marbinyang ibalong I president I principal jong ka government normal training school hak to kapor badia kini ka senjuk jongi kum ka jingpen kan mau bat kum ka jing ya thu eki bomtem la register ya ka ha ka snam 6000 khandai spa nyu pupra ni kum kinong kit kam da ka wei ka jingmot ngila sngodei bandon ya kini ka program ha kini ka por ka pemerintah da ka ba ngi pelong ya kini ka food fest come sales of work khnang bangila ban pentelun ya shibun ki kam ki ba kasenjuk ka pen khre bat khnang bakaru kanang la banyat khamat hakikam Syaki kiar kanam ban shim ya ka senjang stang no minta Ching em batang shisin kan kotang hakatin wat pen serwan Kajing ang not pas kam ban pen urlong Don kinong kimla Pagkata ka ba bigwa kamlaban long Kintin bathe umpja Kumting penkyang kimla bantin pulong Labi or kibyang
bersyang Jar-jar lagi menteri kapten Randino Jinjong Yo Nakaliang usodar ka ilaka sai sopen ba downing geda ha bakran ha kejelang uloong ba kum ukliat no sensyar sinong kanu udap da kejing kemen ka bakrau ban yu i ya kesenjuk sengken thai sai sopen ki batre shitom ban pen khi embiang ya kesenjuk da ki kam ki jongki ki bakum kesenjuk ka juai pentelun na kapor sya kapor bat chuchu uloong ba kejing wanra kum kani ka program ka wanra ya ka mensim ya i ya teli hasnong athau bakum juru ka wanra ya kejing mentoy bat chuchu ilaong Jing khiam jong senjuk ikan thai sai sopen kai men sim ngi ru kinong sensyar snong kai men sim ru ya ka snong hi baro ko wei kham tam ya kawara ke jetli si snong si thau kawara ya ji itu ji jan lagi dan sau tu lagi kentoj apa ilaka si sopen rei bang yo banyalang lang khru yang ni ilakum sipara bai kendu si sien si snam penyajan penyai penyai burom si senong si thau ada ngim don kum kini gijai program ha senong thau kan pelong minum ya itu yui pat lah hanang ne harum ma kermer scam makane ka program ka pelong mentah kelong ka bayai baik ka bayai renti tak je snok tilang ringkat jong piwei ki para nok song senong kumba ka thong bar ka jin thmu jong senjok ikin thai Nisok tu, wala sim senam, kinraki yang jindap sanpau senam, juga senjuk. Hoi kadai kakam keba, berkebajuan. Meripat apa kemensiam, kepelu, kemensiam karhem. Imdan kena ke jing Namari nisok tu, abang idan kerja teli, abang idan kemensiam menlen yang dia, nilak menjob ikat tahu. Baru khamsau sengai jujur, kalau mengidan hangnya. Ya arwut kinang mi khmat bang songsu kemni shu dang mi khmat kalau kemki khpa jongi badan la ka yang syong ka yang sa apa uput usam jong ilaka se sopen bagi kersian lem ya kan dia jin rakhi jong senjuk ya ka jindak san pusnam hanu usnam ubanwan ona kerpat iki ikan sobha mi ailam ka kti ka diang ka kti ka mon Kenang ba kini kejin temu kalau kau berjob tak ia kerja lem jukini kiri pokmat bakum juru kiri usimet berjudan kemensiam banyak kenia ilaka keti siapa ilaka sensopen ningkong ngas ngoban congratulate ya kaginong elam jaga Nakaliang usumbut kongsan ba titos tarwal khan habakran ha kejialang ila ong bakasnong sa sopen kadai ka model hagit hai sora bat 4 yudan ni yok snow baki wei seng jong kat hai sora kin jo sya kasan pusnem kumadan hasan sopen bat chuchu nakaliang jong i ila benrap da ka baong ba dei ka snong ka ba penmi bun ki riu perkhat ba ki riu pokmat bat chuchu da ka ba pen pau ba ka jingdang jingsta ka sedang na sai sopen bat ila ong chuchu seng hang ni sai sopen kadang isyem ka seng samlaru kadai ka palat san pusnem bat menta ka senjuk ru kan sakot san pusnem kabamut baki long shwa ki jungi kilong kemi kilong pa ki jungi jong kan ka slong kilong ki breu ki bi i jangai kai ka bagi perkhat ha ka tu ko por kiwe ki slong kidang perkhat menta bat ni so sarong ru bangidon ha kan ka slong kabalong kawai na ki center ki headquarter nado ka por ki pareng bagadai lu ka snong kabala penmi igi babun kiriu perkhat kiriu paukman batku mengitip baro baka jingnang je start ka sedang nangi umelum beningkong nangi bat sibun ki ai ka sedang na kani ka snong nakaliang ka jungi kum kinong nikmat ngidon hakmat jongpi ban ai ke jinget relang kasyong happy lada filong ki briu ki bayaki yaksan pepen i ki kam ki jongpi nakaliang ke jongi nga tharang inum dan kan unu ke jing
ngin persiang kat kabadan kilat kelenti kumnu banirap yapi kesenjom ngidon hangni yang MLA jungi ubadan ya kalat kelenti le si kibabun kiban batai yapi nakaliang kejongaru kat bala laibori perit ijonga dan persiang banga syukwa ban ai jingmut hangni kenang ba kapur pidang yo ke bakelut ban pen kre ke jingdap san posnem ke jongpi ngidon ya ketenat jong ka arts and culture ke bangila ban approach ban apply ke scheme ki baper na ke bentakan ke jing pen kre ngidon na kaliang jong ka sports department basic ginunu ki program ki bedai ba ka sports ki bapila ban pelong ngila ban pan ke jingirap nakaliang ke blok besi lada don ke nunu ke skim gila banirap makum juru mo nakaliang jong MLA le si bla ban ai ke kham he nak banta jong hi ikan thai hagini si i presiden lawan ban sokai banga ila pan pau ba ya ketika yang seng ke jong i le ya thu khana kumnu bas dang da ke pisa ke batang ru hajar tengka ayo ban thiet ketika saka bala snai ke yin ha kapol jong i liet doktor FV Kong Lam le thu khana nga ba yong mangimdon ya ka pan khana te kalapan kritik yang jimut perkhat jonga ngala ong i jin ba pilaya kendu yang tang ba arbanai mensual ya sing lala ban bu ikan skim tenrei donbok dang men alai si yo khubon office bagi pan ni list yung skim ban thep te donbok ala yo ban penrum ban ngangai ba dalayo ban sanction dalayo kapisa na ka central government ng baka 15 finance commission insa ai ko order ng bantaban pentre ya kanika pankhana ka papidon ha ketika yung seng ke jongpi tingin senang ya kendu bang aku araban pensyai kendiat ke jing keren jong i presiden mene bi ong bang idon kita ki kenram ke London hang ni khamuan hang ni kum tau kenram London awan ni tang kum para nang sosnong yade ginong sosnong hang ni mengabu MLA ngide ginong sosnong ngide try mo simingi kum ki try snong kum ginong sosnong hang ni ngide ginong wei khamat jongpi ke bopidon ke kasion ke ya silakan wan ya kendu ini beliau jengmut ini ai jengmut ya pi apa ni alam nanti nak bentar ni kam wanum sungu bopidai tang sibor nomor teng isibor ke kham nakaliang iba balajit kupar sendram MLA jong Kashila constituency ila ong habangi ki ngiksar ni tre ngikta ni pedlun ni kikam kimi baik kikam bantrei bat bun ki jingmun toy ru ginyo bat chuchu ila ong ba kasai sopen kadika snong ka baro ngijukan mau i bat pai kmat saka namar naka mi melung bat ila ong chuchu ba kalong ka ba itnat banyu i ya kinye teli nadu ki samla kilong kemi bat kirang ba habami kinu kikam ki ya be ki yakit ya ba mar keliang bat haba phai saka development ila ong ba menta ka sarkar klapli bun kilat kilenti lengba ki skim ba per kham tam ban seng ye ki kam la jong ila ong muda ka bakan tu ba dei ban lek mi shaki office ba dei pai dei khmi yakini ki skim khnang ba ka jingmun toy kanlong lingba ki seng ki bala banyeng hala ki jong ki kijat bat komunomi khmat jong ka than ubodon ka jingki clear bat i yala ka jong ka snong ula krenno mensim ha ka bedei ya ka jingjelei udrok ulasdang ban poi wat shaki than soara lingba ka jingwan ki briu ki panabar ula kentu ya ka snong bakan pengor halor kani bat banyatai lang rengkat bat ka police department khnang banla banrat dengkhong ya kum kini ki jing sniu ni ki jingdi penbuat ki bakta ya ka lawei jong ki samla sin kamdat dan kita kajing perkhat perdan walong kumno kumingiru kum mengitrei kene kam la susong tang apu office song tang hayeng umya kundu breu imtip ke gajinan kam lesing la bandan ga idea ille komta henry lagi pajba kim kwa kamnan jungmot tehaba yi ba hilesang ki aksar gumne lese na kalian ka seng pindan bun ki jingmot ki perkhat ki ba kei ka ba na kalian ga jongi na kalian ga snong ngila ba kentiu ya phi kamtam kum kilong kme hakani ga snong namar
habangi keren ya kasora bonsen mendita mangi Henry kiwe ki perlok hakiwe ki jaka ki kamau be ya kasora hangne asai copen kum ka jaka ka ba lapen mi yung mulong usosotham kata ka ga we ka bang jaka do bon ki perlok hangne hantai kum kasnong kablalan pen mi kat kum kini ki brio belai hakani ka juk menta ngimla belle kanu ka kam kan pensa nam shosho ya kan ka snong ma jong phi man ngai tanat lada ngi teli langkum ne dan ki be ki jaka bangi selit program na khot ki sangkan thai kudu tangi ki long kme tama hangni kudu lang mat kme bat khapa bar khon habang ya keren pari haki development ni ba hair of hair na kaliang jong government man na kaniya ka budget session na kaliang jong chief minister ulai kran ya ka women empowerment hakani ka jalla ka jongi mar kinu gilat kilenti banyarap ya kilong keme hakani ka state ka jongi hi prokhoi maram le ta kataro ki bon ki projects ka ba na liang government ki siyai tama ka song hangi pada kumno nya budden ki wei pada ki jingang not ka jongi habang ipet ya kanega dong ka thanya jong kabangi susi kalong bahagi ni ki benai keladap kelak telun keladon kini ki cases ruba ki brio na ki wei pat ki jaka ki wan hang ne mat pen sneu ya kanega dong jong la jong hakaba ki lep pen telun sayo drugs ro kan mau ba kani ki jat jingdi ki pen sneu ya ka long yeng ka long sem ka jongi hadu ka stong ka thau hi bro we pangat ai khubleru ya ka police department ba klatres top kat bala ban le apen sange ban khang ya ka jengrung jong ni ujat jingdi ba pen sneu ya ka stong ka jongi patsa ka we pat ba khadu ka banga shuka bandong hang ni phi ba kani ki rukom ka ba phia le manta ka sales of work ka food fest hahiong ka food fest ihapan perkhal lang jengai habaka ia kan tobat ke tourism department na try hanya seorang ki tourist ki bawa nakeling sodong kiwan bet lamba kan ya gasnong jongi tiga we ka bangi lap menta kat kum ka jingpet jongi ihapan promote ru ia kan ka food cuisine mo ne ka jingshat tenrai ka jongi mabun ki bre ki bawan hang ne ki ko amat ke kata ka specialty kita ka cinta ka bang hang ne has sora ngile chik bi jaka ngikil sha ka bam kolong kumno ngile ban mat i gitu ki jeng bam jong ki bat kaniru ka diga we ka pen slor gi terus ban let ha gitu ki jaka telara ngi kum ka snong hang ne hi bro ko we ilaban pen slor ki khon samla ki jongi bagi jasad man bu ki dukan man ai ki man peni ka sa pa jong phi mo kathai ka tourism kamwan haniru kamdin tang yakini ki jaka jungi mitnat hendai ru kin mat lang yakane ka jingbam ka jungi kham tam badi ne than masa ko wairu khadu maswan penkot nakaliam jong government ro ki ju ai kini ki scheme to phero pher kum kani ka PMEGP mai ju yakran mana kani last year la launch sai kani ka CM Elevate kebayarap ikini ki samla ki jongi bam yo kam bakin yakhi aksar bakin yo kini ki jingirap krang makilaban seng lagi jong ki dukan ne ki homestay ba pher tiki bon ki samla ki jongi hangne keladap ke jing pulina po ITI keladap jing pulina keleng sodam deside pidan ka por let me li apply kini ki scheme maka jing yo jo kani kane ka jing mentohi ka jong phi hi shimat ba hakane khat santarek jong luber ajar pasau kini ke food fest but ka sales of work ro kan pleno hi sendat kublish bal tidak beli ya kini ke food fest kam sales of work
Bat hasua ban penwai no ya kejinyalang layo ya kintin ai kublai na ikong je majau ibadai I social and development secretary jong kesenjuk sengkenthei sai sopen. Ya Presiden kesenjuk jongi ikong HM kenta ibalong kabenta kabakrao banyalam yangi kum kesenjuk ikenthei sai sopen. Ai kubleru ya secretary kesenjuk ikong FB dingdo ibalong inong ya lam ibala ban pen long yangi bangila ban pentelun ya kini kikam kiba kesenjuk kaju penyak na kapor syakapor kumjuru ngai kublai ke pakerpang ya advisor jongi isada jong ka ilaka sai sopen secretary jong ka ilaka iba mencaikan maki kimata bor pat ke isi ke jongki ka jingkir shanlem ke jongpi ngilala ban pentelun ya kini kikam